ya roi try tek baning kong ngasngu yu blay war hapling ke jing sha bangam he babun ba wat don ru katukan ningut ki pade ki shakri ki jong blay ki bawan ban penrem yang ai ke banga kren te khna man pen sha ro epi naga benta jung gitu ebe keli jing keli yang ba lanu kadam kan bethai bat kat nu tarik kadam kan bethai tie aku aman jubab epi akan ke benta rengkat kabangan shim na kaktin ke jong blay na ka benta jong pi ki bawan ban oinga kong pi om bakadam kan bethai tengi ko ban tip lanu ko ta ka tarik ba ka ta kadam kan bethai balada kam ja phadai ka no thulpa balam ler hawan taman penting pen smi je kari te ka jubab ka jonga ka long na ka benta jong pi ki bakali hakanu ka tarik kadam kan bethai sngap hakanu ka tarik kadam kan bethai wat mut banga ngadai ga briu kabam jupli bible wat mut banga ngan hap ki jingriam ki jong pi wat mut ba kumba piriam ya kumba ki parisi ki sadusi ki riam ya jisu piru piwan ban riam yanga piwan keli yanga kanu ka tarik bakadam kan bethai kana bengingin tip akordit kita ki ba ap ikasi jong blengan on biasa sisin wada ujisu khon jong blay haba ki senran ki ong lanu ko takasngi kan long ujisu ong kumno wat ma uru tip anrai tang ukpa jong u bah beneng te pi muan ban riam yang lanu ko takatarik kanja bakadam kan bethai kata ka basngo pla shisha ba kumno ki shakri jong blay ki wan pha message nga pha ka suri pha ka dakai pha ka nongan ra ka jingki win ya ka ri ba ka jaj ben riu na ka benta ka jong pi ya ka bangangan jubab asong sen na ka benta jong pi na marba pi phimdan ya ka dono jong ka jingkala ka bamut kanini bi haba u blay ul ong man penjat nai ka po ka saw posngi ki khlem shimla up ya ka ta ka saw posngi bakanja ndai ki kella ka bamut kitab daga daga berni ya sajingit om tang sajingit tang ki pajba rewat usim bawat ki meraru henry ka rigo jonga ka keli balanu kata katari kanja hemdani ka mensim juga jingit tiplem hemdani ka mensim juga jingkala ka bamut bahato ka sngi ka bangalet chiti ka jakaru lai poterik banlet banduai shimladon tang weiru nong sharai banwan manager nang banduai nam ta ka ri ba ka jaj ben riu pimut lada kata ka dam kan bethai pimut kemut yap tang kitu basitu syabar syapo jonga dam sai kemut mangi ngenem yap ni di bandone ka dono jingka jingkalak bamut ka bakala kan nini be penban piwan ban keli yang balano ka tarikan ja ngasngo pla bakari ga jonga kadonya kan ga donut om tang kata padan katungan kaningut ki shakri ga jongo blay ki banai jadukan ji email jonga mendai tangikan email jonga bat ki bawan ru ban message jonga katungut tu kaningut ki kentai mar ki dang ba mi ki kwai ki raja ki dang ba mi ki bomlong ki ong ka barung shopo ka bahas sudayo te pela penkala hanga ngan ong no te penkala jurno do kenjaru kan bun kim accept ye ka ba u blay ukran bun ki shakri jong blay wan ban thap yang aku ba thap ye jermaya ki ong phem judai ban yalap kumtu phem judai ban keren kumtu ublim sngo tanat e pipin keren tu pipin keren tai ka jing it pipin keren ka jing it om dei daga jing bitar kamut kita ke jingkeli jonga ki shakri ke jong blay ki bawan ban thap inga la bungut ki bawan ban penram ki ke banga ngakren kata ke jingkeli ke jonga kalong hatu pha ma phi yang ban kren ada pha ma phi yang ban kren te ka dei hok ba phi penong bangam dei ban kren kumtu hedi klem pha ma phi nga dei ta khna samla ka fokus jonga ka di bangan fokus ya ka future la jong reng khindu no ka jima bun ka jing syabar ngam yang ya khindu
te pi pat kum kinong syarai kat ni snem pila syarai kat ni snem pila ya kalenti ke juble hatu phem jupule Bible hatu phem jupule ka ktien ke jong ble bo ble dei tong badap daga jing bat ulong ru ka ding ka babam do phem jupule ba kumno ble ule ki kun Israel ha bakile pop yu phem puli ke kitab Jeremia kumno Jeremia ule ban won Yohanes ban won Amos ban won syakri babon ke jong ble ban won piru ki syakri jong blay bawan ban ong nga bang habikai I kumno ban yalap pina hikai shoy nga hikai shoy la jong nai fokus re ka office ka jong ana mar ha ka Bible ha ka church ka dan santli ki office telada pidei pastor le kum pastor ki wale kum evangelist what focus ya ka office jong ki way ada pidei apostol nai le kum ba pidei prophet balada dei prophet nai le re jo ba pipi dei pastor fokus ila ka jong ka office ka jong pi lada ka jingkran ka jonga kam dei ka bawan no blay dei blay hiban slight ning kong ngam dei mapi rela pi khang piwan man khang ban penram ya ka ka banga nga ong piwan man thap ya nga pat tu tip kumno ba blay ule ya ki ba thap yo Jeremia kumno blay ule yu ti bre ki ba ki bale bom dei Amos wong kumno ba ka lok ka jong ki blay un sa pelong nuti kikun kin yap karin long way pat kiru kin yap karin long way ngat dengan nam ong ko ba ong kin ki syakri ke jong blay na mar ki de ki ba ki de ba jana ngam long ko bre ko ba jana re ngas pung kongo e ka ba blay pa nganam ong e ka ba pipi ong yang piwan ban khang e ka ba ngakren hatung pila ji pa ka ji kai ka jonga ka bangan hikai ba dan kato kan ngot ki syakri ke jong blay ki ba blay ulah ra la kenti ki hatu ngala ji kai balong ban yo ilok jing ki breu hatu ngala ji kai balong ban penia tho e para ke ba padlock hatu ngala ji kai balong balada ka pentut ya ke jing syakri de ban no itu lock ne ka lock hatu ngala ji kai kum tak ba ka ktien ko jong blay kam hikai ngam julai kai ya bang kren kat kum ka jing le te ba le ken be piwan thap yang aba ngam de ban kren kum to te kren no phi ken te pitip te ke jing syakat to pila puli ktien jublai pitip kyong ban kren daga jingit taka dakan ba phi hikai tenge ka jingit taka daw kari ka jingit ka jot kamut la dangan syukali jingkili la daki kun ki jong phi ki le bom dai kamut pinam sneng pinam sempat iki kamut pinam kren iki kamut pin kren daga jingit la daki le bom dai ru kani ka jing kren ka jonga kam dai ke daka mon ka jonga ka bau blai u pha namar bom janai umla balai ka jing rong no Hari pi ki syakri jong blay pi ong bam dei ban kran kum to te kran no pi ken te kran no pi te ya ka jing shisha ka bla tho lo da ka tien ko jong blay ne pi le tang e ka ka ba ne pi khang tai ka ba pi pim le ba pi di ya ka ba pi pim le pa de ka ta pi khang ong bang kran be tang da ka bang kran be tang da ka jing bitar try mat things yang ha wan hang ni ba de ya lang bat nga ke ike bau blay upha nga ban kren ya katanga kren pha ka dakat pha ka suri pha ka nang bakla pha ka breu ka balaya jempang it pada lap ya pha ngan rep ya pha ka we ka banong ak hindu ila ka jong ka jing im dan ki bang balay bashim ya ka kerteng ka jong ki tengan syong ha ada sukpo mapi and ada wai image jong pi kam dei em hab ai yu tu em ubastom ta ban le ka balang ka jong pi u blay u khat u won wadong bom won amos riu san sam shis pak khalai ada kren ni ki jirwai perthai ka ktien jo blay ka kren shai ba ong wat it ka perthai lemni ka ek ru ka badai jo ka perthai bana ka ju ka om polio om la ban mi ka ba bang ba ka bak thang rosh tiyo pirwai ashikitu ashikitri tirinam kiwi ki jirwai parangli ki jirwai timsi ki jirwai ben blay sudah hande pisngo standard rostio pi temi ki jirwai perthai sudah shitayo onriusngi piero lucifer budang thau ki jirwai perthai re ka si uturai pi ongkumno atrai pari bible jirwai si uturai pat atrai pari bible wan min simbakut balai piele blang tholi thoyong Beli nom pediang. Marono ong ban pediak kla di kiblang bat kilang brot.
te pi ki syakri ki jublay ki ba ong yang bangam dei ban yalap kumtu ang karpa de pi nai fokus re ka office ka jonga lada ka jingkren ka jonga kam dei ka ba wan no blay dei ban slide ma pi ang au blay ni kongon slide ba pi ka jing yalap ka jonga nadu basdang ka jing mi jonga po ka YouTube ka dei bitai ka ju hi ka bangang yalap ngabitar ken ka jing bitar ka jonga ngaklem lepop ngaklem solen sar ngaklem shem mention ka kerteng junuru marang kwa ba baro an light kwa ba baro gen le chi jing rong no kwa ba baro ke le ka mon ko jong ublay khat ngangam jiet ikani kanti markat ko manadu dang khana kwa ba long ta kanong ruai bat kanong duai ka bari ngaklem shim la jiet ikani terapi pastor ada pide ki pastor wa fokus ka office chung ki wei wat fokus ka office ka jong ki wei balada pir pilap dan ni ka jing sha ba de ban keren pide ban keren pim de ban khang ki wei badan paki bang kumno hari jengi kanom ja hari jengi namar balai marga dei kari ko jengi ka dei kari ka batib breu ko tiblai kata ka jing kali ka jonga par kalong ka ik baja Pakistan kadam saja po Pakistan kadam po Pakistan nga baban ong ka badhei ka jing yap ka babon ka shirkai ka po Pakistan ha China ka New Jumai ha Kenya bat kelang sta ka prothei menta ki mat ikani ka jing shlei ki mat ki New Jumai ki mat ki line slide ki mat ikani ka famine ki mat ikani ka klam ki mat ikani ka jing jenjar ha ka ri ka jing ki pi ong ha ka ri jing imja ha Pakistan bali dan Kristan ha China dan Kristan ha ki ri hatu dan Kristan kidan ki Kristan pat kaja tapi pi ong hari jengi enam jana mar ka de gari jengi ka de gari ba tip yu blay pi tip ken yu blay kari ka jengi ka de ka tip yu blay hende kim le pa de ka man ka jong blay lada Pakistan ka ja pi mat hari jengi enam ja kham tam ngami i ba ha ka balang ken nan ka ta ka jing kala ka bamut kanini bi ka kala ka bamut te kam api ko to ka si ka ba sauposki banja ka kelak mo ban ka ri ka janga ki wan pa message nga balano kan ja balara kam ja phadi kan thot palam ler badan ka tu dan itai we pastor ila play snen pa YouTube banganga de ka Chris lam ler banganga de Chris lam ler hatu nga kamila de banga de Chris ngaklem kamila de Chris uji suang kumno priang ya baro ki bawan ka kerteng ko janga ngaklem man badila ka kerteng ko janga ngakren dia kai ka bau bleu kren ngaklem hikai ban shong pra transgender ngaklem hikai ban yo ilok jingki we ngaklem hikai ban bam dok harwai ngaklem hikai ban bam dok snam ngaklem hikai ban klim si klim sang ngaklem hikai ban ya bam ki jing bam ki bam khoi wala dadan hayeng ka jonga ki bam ki jing bam ki bam panong khoi kata ka jing kren jonga kalong salen sar ya baro ngakren bakanam dei hitang babar ka dei ruha ka yeng ka jonga ki bidang le kadang dei ki ayang basam ko jonga ki dang le ka tar nga kren nang persya dei ka bang tiet dang ki we dang dan da ayang ko jonga ki dang bam jisu ang kam no ban hablen no te la de nga kren dia baro ada ka yeng basam ko jonga ro kadang le la da kim tre ban kalak mamut ya ka snam jo ka yeng ko jonga nam pananga dan ki baong ki pastor nai fokus re ka balang ka jong ki we nai kren ra ka balang ka jigwe ngin fokus je jong kata ka pen sngo si yang balai bingim dan ka dono jong kumuni dono juni nong samaria kiwi ba i dan utu we ba ubala mensa to kalenti baro ki fokus la ka jong kalenti kimpet re nong samaria ba bau sumar ba du ari ka bai sumar ka bon ka balang menta nai fokus re ka balang jigitu ki ba penien ki statue ki bale ki bom day nai fokus iki ngaling akren persya kiwi le ki benye pinadien ba parlok ba pen mong banu nong shuno ba doit balai bingim dan ka dono jung nong samare ba bha bing keren ban plat yaki don ka jingle ka bakile balang ka bom dei ka kum kamon ka juble ka dei ngi ban keren ki bangi ngalati be ka jing shisha pi bak ki balang fellowship what to snow smeng bangam jul ashim ka kerteng jupi kampalat kini ki bak tip ya ka jing sha hapa pulpit pilale kum kita ki kam politics jakara ya dan ka isu hapre tang arngot ya ki pulpit ya tit na jrong pulpit pimot ka ying mani kemot ka de kam politics kajing kerum kajing keram
kajing sngau hok kajing sngau biang kajikai bakalai ka tin jublei badan ka tukani ki bikai bom dei ban le ka wei na ka shipau dan buon la le ka ni kajing pen baptis te man sa ai jikai fully ka baptis an ai jikai fully ka wei na ka shipau bada mar dan ki baladei pat ki bang fellowship ki lakhang bom dei ban le ba dei ka jing bam ji ki shakri ki joblei dadangin puli na ka Matthias ladang bakla nyau ka keren baong tang uta baro baong hanga atrai uban yo belej ki hima ki beneng herei ta kan yo bale ka monu pa changa ba beneng tang ta baong jisu tang yo jisu ben yo belej rei ka bale ka mon jumpa ka mon ko jumpa ka long bale ka wei na ka shipau marka de ka jingbam ji shakri jumblei pipen de ko dan ka tukat ni ki ministry dan ka tukat ni ki church ki bilang ki fellowship ki khangno bale ka wei na ka shipau ka bale ka jingbam ji shakri jumblei kyong ai de ka donor ka ba khoi ai de ka donor ka ba kemen dan hiban ai de ka donor ka ba kemen la da ki tulap jingki de silak ken habash po hajar dan ki bang balingin syai kamai mangi ai ki tu ai da ka donor tengkar tem benut kan ada tu tip dia kan ni dan si bon ka ai ka ba ka balang fellowship ro kan le ka bam pen slow high oblay pimot ngak jingkren jangai ke jurai perthai kamu dei tangi kini ki arti ki balang bang life mention haka balang fellowship ro ka dan ka jing le kaj ka jing phang chak ya ka jing le nuti ka jing laki pulpit ki jing le ki bomlong ka jing petlock ka jing penia tho para petlock ki kam bomlong sudah ke ai ka bang ngakot ke ai ka bang ngakot kalong ka jing kwa ka jonga kalong bangin le ka mon ko joblay siapang ka jing pen baptis fully ngan ai baro ang lade ban prepare kana ba pin snow to ba day ban le nai up in nai up ya ka sngi jo ya ka sngi ga joblay mar umlong tang blay badap de ka jing ye ulong ru ka ding ka ba bamdu ya kan ka tarik ya ka balang mut ban pelong bai arpsan arpenriu arpenyo banai ba khatwe ka dei ka jingjiet ka chunga ma shong hani klem bainong shong hani ban sacrifice no ban dedicate ya ka jingim ka chunga na ka bata ban shakri ya ka ben sim ki ba kordor baru na ka benta jung gitu ki priu ki ba kol yang ya don ki ba penwit adon ru ki ba krentam bangangam dei ka shakri jong blay namar bhaba bala kol ru pim respon da call ru ong banya tu AAP pim tre ban ngap maka ban ong AP kitab kisim kalau nong ka ba kitab kisim ka baningkong kalau nong ka ba pra ka khot ka balai po ter ublay kular balada wan ha ka yeng ko jong blay on ai ka jing ko ka donor ko chungi ublay klem kular da ka mobile lada dei shisha batang da ka mobile ka lala ban pelat ya pi balai tun pa pendiang nga ka ni ka jaga duai hamat pran ka barem bang ha pelut da ka pisa ka jonga ha pelut ka pisai ka bangan sio bai wai ha pelut ka por ka jangan i noi ka kam ka business ka jonga bangan hawan ma shong hangani kam dei ka ba PP1 bara bor ka ni ka jaka pikwa bai bangangan chu man chakri pi da mobile da dei kumta tengah de bandwai na yeng kai balai ba ukot don ki bri ka ba calling ang ong bo sha ko ngadang don bri ki dom yang ki tim yang ki ong bangang de ka chakri juplay na bar bangam tre dongkong pidan he dongkong aku abani ban ya slok bat pi dani we basa po siap aku abani slok bat pi bani tu shibon hakong ke ngong pisa he sa siap ngawan hani pomat pran ngadon hang ni mar ngadon beri penduai ngam lapor kong tengaru ngam lapor hakapor ba pipi ko ngadon beri ti bawan na do joai ki wana boy ki wana kleng ki jaka ki wana kani ki jaka ki wan banra iko umpina baga jain ka jongki bangan dio ban pen kentang kana baki ki dio ban nai adon por bat ki te ban hap ai por so ki te ki baki wan re bangam respon ki ong bangam dei ka shakri ka jong blay mar bangam tre kren pi kat ba pi mon ban kren heringa ayu number phone ka jonga kalong ka pintip ya ka direction ka banga bo ikani ka jaka duai ngan syukwa bani tu kadai hajrong juga dailun restaurant syajrong do padu number phone banga ai kam dei de banga mat penduai pi po phone pinwan shkani ke jaga namar kam dei pi ba piwan barabor
Piwan tang sisinano kam dei pi be piwan baros tayo de man kasngi. Wan chikne ke jaga bangan yo banduai. Wat dushim ka buyu blay. Wat kwa ba ublay wan haka kamartia ka jong pi. Wat kwa ba ublay wan ban shakri pi de ban shakri pi yo ublay. Ublay klem kular da ka mobile. Ublay kular pala da wan haka yeng ka jong. Bat ngakwa ngakerpat. Kam dei ka kam ka basuk yang aban penyeng ka ni ka GSM. Namar ba ublay kwa. Ba kadang ka jingkya e kari kadang kata ka jialum lang ka jongi banginia duai naka benta ka ban pen im ya kari ba ka jaj benriu naka benta ban wara ya ka government ka babiang nam ta ban wara e ka ki nong sharai ke babiang naka benta ba ki kimi ki pa ke nelam ki kun kalinti jublay ka ne ka jeseng ka ba blay upha ka long bangin rung lang ban klak mamot maru jisu haba duai get sa mini wang ko try ko panga duai ba kinia teli kin long kawai. Balay pingim tere penelong kawai te balay tingim tere balay ka mon ko jublay balay tingin tele ka mon ka baday ka jong la jong kitab jing pen pa kong wat pentam wat penduna don ne kiwi ki baong balada tholut iwi ba iba wana ka ne ka jaka iba ang lada tholut ikaktin ko jublay mngam ha Bible nga ong nai pendang kam baklay kaktin jublay ya ka tu ka batho ka day tang siya panggi kamba ka ba Jesus Christ ngi ule bamla shu ban tho ru lada nyam shu da tho ya kai ka baule ki kamba klem shim long ge jikai telada ka Bible la hikai hi bomlong ban yo lok jiki be chungi brio ala ka Bible hi la hikai bom dei ban ya phet te piru ki shakri jo play nai I men sim ban ya phet yo ba ka snam go jungki o blay on pan na pi na hikai ki kun ko jong blay ban ya phet lok ban nai pen ya tho ki bala phet lok ban nai hikai ru ki bala da ka pentot ya ge jing shakri dei ban I no ya u kung kita ka jikai kam dei ka ba wan no blay wat ka ba kung baong ka Matthias ka ba nyo kilit no na nga pi ki ba tray baman hato try ngam shimla yala hato try ngam shimla pen kya hato try ngam shimla le kamba uji si ong kilit no nang ki ba tray baman baro bali pinle ka hukum ko jong pi ka ba ka hukum juble pi beng lo no baro banyala pi ka tien juble ngim na banyalap ne ban hikai da kata ka jing start ka jongi ai ba mun si mun hikai kata bat nga khot biang sa sin kala ka ba mot ne ki jimot ki jim perkhat ka jepi nai ap ka sngi jublay don ni ka donor ka bas ngau sen ai bingin dwai nam ta ka ni ka dam sat ngin dwai nam ta ka ri ka jingi ba ka nam ja ngin dwai ba ka ri bible kan wan ngin dwai ba baro ngin long ya teli bat ngin let thik kat kum ka mon ka jublay kat kum ka tin ka jublay tu blay ka jing suk nang kor khu ba tu long ro ka jing kor khu kham tam shi tu ki bom patip bau Jesus Christ ngulong try kindet nga syukwa banduai nam ta kari ga jungi bau blay jungi nang ya dai kari ga jungi hallelujah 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 long bala kentiyo ka karteng ka bakoy ka jome king ko pa bidech nga na do pa mi kasngi hado pa sep kasngi ka karteng ka jome ka de ban ya ro king ko pa la da making go try kat ya ka beneng mi no ban wan shini ka perthai king go try na ka benta ban na ka benta jungi wad a bigi kun ka jome king go try bidech nga ken wat emi tang kamarathia ken wat emi king go try ken wat igi shakri jome ban pelai yaki king go try bidech nga tang na ka mobile marka ta baro king go try ka long ka bathala khmat jome king go try mera kemela shukular king go para ka mobile reme kular bagi ta ka ban yo king go try ka yeng ka jome go try mela bo ka ki shakri ka jome ban sharai ki king go try de nga mela bo ka shakri ka jome king go try ban palai ki kon ki jome na ka jingte ka jingkom ka bo saitan ute ki go try baga da dwai na kam ta ki nong sharai jaga balang ki go try la da kila don ni ka jing shisha ba de ban kren ai bikin kren ki go try de nga kana man palai no ai ki min sim ki ba ko ki bang te ki bang kom ki go try wat ai bikin yalam baklai ka tien ka jome ki go try de nga yo ba mityan bishara ki go try de nga ngada dwai ki go try da ki day ki pastor ai bi ke le ki pastor om de ben focus ya ka office jung ki way ki go try bi de nga krang go try kan don ga jingkala ka ri kan don ga jingkala ka balang ka don ga jingkala ka go try ha ka shong ka shoman ki go try bi de nga ki kun samla ki go try ki rang ba ki kimi ki pa ka go try bi de nga bagana sneng no ka go try kan no ka spirit lam dan bor lor ka ri ga jonga bana tap no ka go try kan don ga jinga da ka jomi ka dam sai go try la da dan ki breu ki go try bi de nga ki ba kwa ka tarik balanu kan ja ka go try pen ka lai ka dono ka jung ki ta
ai ki go try kai baro ka ki kran ki go try bi nga mar ba meme ong ki go pa tin chume ya ki ba thli jabi nga us ya ki ta us soitan yo ban panan kam what ai ki go try bi ken riam dala di la de ki go try bi de nga mar ga doi kama jumila da kan ni bi ka klam abi ka tarik balengin abi ka tarik ki go try what ai bi so shngai bi ki kristan ki go try bangi tip ye me henry la dangem le ka mon ko jomi ki go try bi de nga shisha nda jat no shisha ki go try bi de nga but meme ong ki go try bi de nga la da ki go try bi de nga haki weki jaka ki badan ki kristan kadang jabale ka yu ka ri ga jonga herala kim tre ban kala ka bumur ki go try bi de nga shisha ka go try ngin mani kita ka jing e ka ba khra ka ba rung ga ri ga jing ki go pa kada duai ki ma jume ba baro gan ai ka hok ka jomi ki go try bi nga mar ka di ka monjo pa jume ba bane bangen ai ka hok ka jomi ki go try ba ka sing no ki spirit ki go try ki bam tre ban kala ka bumur ki ka spirit go balang ki go try ki ba kai baglai ka tin ko jome baro ngara be no ki ka kerting jume jisu bana nasrat me kran ka tin ko jome ki go try bangem dei ban ki lengkor lang ro ki bang ki go try lani ki bang jame ki roi pratai balai te ko try bangi le ki go try jisu de chga ai ba ka balang ka go to ki go try ka mer ka jome ki go try bi de chga shisha ki go try bi de chga ka mer ka jome ki go try bi de chga ka long ki go try bi de chga ka ba kerpang ki go try bi de chga wan ai ki go try bangi di tat dor no ye me ki go try le ma ka jing long ka jingem ka jing ya ka jing kem ka jing kam ka jing pe ka jing snow ka jing mar ka ta ki go try bi de chga ka pen bi tar ye me ki go try la ki kon Israel ki go try bi de chga ki ba mar ki go try bi de chga ki ba mar ki jing de jar pe ki jing le pop ka jing ki go try mar me ai ne ki go try ha kin de ki ba dong shun ka jing ki go try ke you ing ki go jisu bi de chga renga da wai ban kan kla ka ba mut ki go pa but ki shakri ka jome ki go try bi de chga ana ila de ki mnot ban kran ni ka jing shawat ai ki go pa ban khang ki wai mar nga khlami kai ka ba khla na kami kai ki go try bi de chga ki go pa ka ba ichli re ka ta ka ba me pha e ka ta ki go try bi de chga duai ka da wai ki go try ba kan dan bon ki Moses ha ka ri ka jing ki go try ka dan bon ki Moses ki ban ri ki go ki ban dan ka ri ka jing ki go pa ba Moses u duai te go try bi de chga mem shimla pan jot lot ki kon Israel ki go try bi de chga kom ta try nga duai ba kan dan ka ri jing ki Moses ki go try bi de chga ban yang nam da ka ri ka jai ba reu ban yang nam da ka yeng ka sem ki go try ka nang me pan jot do no in ki go pa try what I bi ki what pen what I be jing ki bitar ka jome ka long na ka banta jing ki breo ka go try ki bakran tam nga ki breo ko ba thap nga ka ba long ki shakri ka jome ki ba khang nga ka shak ban kra dik ti jome ngam kran ni ki ko ba kran jurme ya lam lu amos ki go try ba ka lok ka jigin pa kala nuti ba ki kin ya ba kri no web ki kon jigin sa sharing mra ka go pa renga wai bi ki shakri jome ki go pa be de changa ken kla ka ba mut ki go try ba ken kran ni ka ba de ban kran ni ka ba me pha ka go pa be de changa men to yu dan ni ka kerteng hari klam le ka kam men to yu dan ni ka kerdan hari klam tikal betre kami kata kerdan ka ba meme ai ki go pa abi shakri jome baro ya ka kerdan ka ba meme la ai ki go try de changa bikin yang hakata kan nongrem ka jome go try abi ki lang baro ko go try abi ki lalaban pedia klat ka bi ki lalaban tibi ka bhabas ni bikin le tai ka mon go jome go try mar meme yang nongin bho ka go try mar meme yang lem nang khapa na ko umba du men sim ko kam de ing ban yo ai ka hima ki benang try ngada dwai war ai ban pentam ni pendunai ka ba ka tin ka jome ka karan me long ka lenti show pa war abi ngin yad dan no ka go try de changa na ada ki kemikik pangem la ban dia ki wei le ki go try bi ngin mla ki go try bar me ong ka tin ka jome ko pa ka lenti sha ku pa ka de tang na me ki go try ba me ong ro ko pa bi changa ban ngoi ko hukum jong kon ki go try ngada dwai kmak jome ki go try bi changa ka ji kai bakala baro ki go try ka ji skau balang baro ngada be ne ki ka kerteng jome jisu bana nasrat bagala dwai bi ki kon ki jome ki dam shim ka bu ye me ki go try bi changa lem ne ki shakri ki jome ki go try renga dwai ban tap leni ka ri ka janga ka snam ko tam ko jome nam ta ki mensim ki ba koror ki ba patep ye me ki go try ngadwai ki ma jome ki go try ba ki kon ki jome ki go try ki num pen rem ki go try bi de changa ki num pen rem ki go try ki ni ki ba pop ki go try bi de changa henry ki go try bi de changa ngadwai ki go pa bi de changa nam ta kini nong peniap breu nam ta kini ba sap peniap kini sangut try nam ta ketika snong go pa bi de changa nam me angak ti jome mana peniap henry ketika snong kala sim ki go try ka rai ka ba de ka khok ka jome kala sim ka ti ka jogi ki go try bi de changa adoi tak ketika snong da snam ka jome go pa nam me angan sa pa ni ketika dia ka tu ye ki ya sangut ki ba ki sap peniap an sa pa na ka ying ka jogi ki go try bi changa ada daily ki ba peniap ki ba de ki kristani ki bensin ki ba koror ki la do e ki jigem tet ko pa ke shop ni ba kala
bamut retrai ngatap ke digasnong daga snam go jome ngadwan shike jingkala ka bamut ke digasnong go palem kum ta kan go trai bida chinga me ong go pa kum ba pipet kum ta pin sa ot me khot ke go pa me wa di kalang berkala sak mano kan go trai ka jinyala ko jonga kalong salen sar kan go trai bida ngam shimla mention daga karteng go jodonor kan go pa kalau main kala ka bamut bele ka mon go jome kan go trai jisu bida chinga me khot yang bang pendap ika diga jasang trai bida chinga lada dan manu berkang ika diga tarik kan go trai bida chinga ya ka ika ba me phangan le rei trai lada dan bakang wanam pan ni kesnam juga ri nanga kan ko pa pangana doai ka balang kan kala ka bamut kan dam kan duai ka balik kan indi be ko trai ki balang ko ciki wala ki khamsam la wan ki ko pa ketika tarik ke kala khot haka diga ba aru ki khamsam la kongo trai khamsam la wan ki ko trai bide cika ba doai trai ngada doai ka mat me kim dani ka ciki kari re ki fokus tang ka nuwon la jok bangina dani ka tono chungun nong sabre ba trai mar ba baro ka balangi dani ka jidu na hare balakran ai bangin le ka ko pa trai ngada duai ka mat me ya ka riga jangan pendem baram teno buk yuan siam ko chume kam ta me ka arp sanar prayer nyo trai ngai kin wan ka government ka sa wan ka government ka ba me man walam ngai ka balang ka sa im ngai kiri ka jai bre ka dong ka lat paro men siam ko chume na ki ko pa ada tuai kamat jome me ba yet batun joy ki dona bagi klai ki jungi try wala ba baro ki sikri jome ka to ka diki wan mantap yang abat peram yang ai kai ka bangai alap kalong ka bom dai try henra ya ken do no ila dina ka benta ka kerteng ka jome ken ko pa yang ka banim kalau ka benta jome ba ban yap kalong ka jiman toy ka mau apostol Paul hari ka mission ni ka assignment ni ka ba me la pa kan ko pangan pendap lot kin ko try be da chunga na marang ko abe ka way ka ben siam ro kan let no na sla jadi ka kadaw klempat tip ya me law de Hindu Muslim na Sikh de Christian try la lagi Hindu ki eno ki kloy ban eno ki blaze ki Muslim ki kloy ban eno ki blaze ki go try ba ban le kam mon go chume ta ban le ka di ka balang ka tre ka go try de chika ban eno ki kam bom man ka ki ki le ka go try be de chika ba le ki eno ka go try here try ka kitab isi ka lai pulai ka ong go try ban perta ban keren ngala ban keren ngai ya kasnam juga rio anam pananga ya kasnam jikin lang berat ki basa kama anam pananga an pana gitu ki bakang ko trai mar dan katokan ningot ki ko pa dan katokan ni ki balang ki balakang wadi ki syakri ki jome ki lang berat jome ki ko trai bi ja ban wan ki ko pa ki jing ban yo ban pelai ki ko pa ki lakang no ki ko trai bi ja dan katokan ni ki snong ki balakang no ki ko trai bi ja ban yo ban ya lap ki ko pa ya katokan snong ki balakang no ban bisa ban lap le margam de na ko nuhur ko joki trai ya kasnam juga to snong menam panang akan go panang le menam pan na kita ki ba me la pha ka go trai bi ja nga duai kan kelak ba mut ka ri ga jonga ka go pa kan ka jing ka lai ka ri ga jonga ka go jisu be ja kap de kasnam ko jumi ki kon samla bi ki long ki go trai bi ja ki David ka jerish meta Iki long ko pa ki Joel ben long ki Shadrach Meshach Abednego ki Shakri ki jome ki ba me men yo ben pedan kam ki go trai bi ja lam ta ka ni ka pateng berre ka ba kreng ba ka mutlap kan ko pa you try no kamat jome yang ki ko try bi ja om tamang ngai bon pa ki ban long ki ban dan ni ko do jo Moses ban kang kamat jome try what ben do no what ben dam no engi tap ikari ka jigi di kasnam ka jome try ngai la dam is go ki go pa bi ja ka jing do jo Moses ba mesti la pendot no ki kon Israel men pendot no ikari ka jing ba kini ka jing up jigi ki breu kadam ja ka go pa kari ka jigi you try ngano kamat chiming IT la kasi ka por ka jingim ka janga ban shakri ka kartang ba ko chime manglong ka nuksa ka ba bha ka go pa nam tag men sim ba ko nam tagi kon samla na ka benta ki go pa ka laway ka ban wan ki go pa bang long ki ba shisha jome bang me bit kti ki go tra ba na long blang tholi thoyong ki go tra re bang long ki shakri ki ba ya ka lendi jome ki go pa ba chika bang snow ka sur jome bang pendap ka jing khot ka jome ki go pa snow ko pa ka jing do ka shakri ka jome ba dio me ka burom teng jisu ki de parang pan amen but amen tengah ngai scam nakari ki jungi kendan katungut panong ki Moses ya ka ban yang nam ta kari Paduai runa ka penta jonga dan sibun ke jingpen jing kanglat tuan maniele warhani nga dan rang ba baro ka habakti jonga ban syarai ade ke badang kena ban syarai ban doai ban praise and worship ban hikai ban penduai kam de kam basuk
pan akamta jeng kitu ki ba kwa sha ba pin yo jeng doi ngam ju pen doi na ka mobile te subhawan shkin ke jaka bang yo ban slok bang yo ban doi na kamta jong pi to blai ka jing suk ko khui pi ba tulong ro ka jing ko kham tam shikitu ki bang patip ba uji su kro chung long try amen